Kaei kaba wan shon ïa phi Bah Trai, phi thaw ïa kane ka jingrwai prah ka pynkhring lut ïa baroh ka jylla Trai? Nga pyrkhat nga mutdur kumne kein ba kane ka symbol jong u prah ka dei ka ïing shet ja jong i mei lah ban ong mo. Te ka pynim kata ka nga wanrah ïa ka kyntien kongdeng kongna ruh dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong ngi Khasi. Khamtam ka kyrteng tynrai kaba la buh da ki longshuwa manshuwa kan neh kan sah ha ngi. Bad ba kiwei ruh ki bym dei ki Khasi kin ïohsngew ïa kata ka ktien kongdeng kongna. Kata kaba pynsarong eh ïa nga kata. Te ma phi pat kum u nongrwai ban ïa pynithuh shuwa ïa lade khyndiat. Tang ka kyrteng jong nga dei Skhem Barlang Marboh. Ïa nga sah ha Mawlynrei. Bad nga man ka sngi te ki kam la jong hi ngan ju trei. Kaei ka jingïohi jong phi ïa kane ka jingrwai ba pdiang ban rwai ïa kane ka jingrwai? Ha kaba nyngkong te, dei ma i hi ba ong ïa nga ban rwai ïa kane ka jingrwai. Te nga ruh nga pynkohnguh hi namar slem la i pynduh bad i. Te nga shu rwai kane ka jingrwai, ngam poi pyrkhat pat ba kan long haduh katne kane ka jingrwai. Te naduh mynno Bah phi la ju sdang ban rwai? Ai, ka jingsdang rwai hi naduh dang kham rit. Kumba ïathuh i mei i pa naduh tang dap 5 snem ka rta nga la sdang ban rwai. Te tad haduh ne por hi ba. Kiei ki jingrwai kiba phi ju sngewtynnat tam eh phi rwai? Ban ong sngewtynnat te jan baroh hi nga sngewtynnat. Hynrei ki don artylli ki jingrwai kiba kham paw ha kane ka jingrwai election. Ka main kaba nga ju rwai ka dei ha gospel song. Nyngkong ruh nga rwai nyngkong shuwa na ïing mane, nga sdang na ïing mane. Hadien kata nga ju shim ki platform kum ha skur. Nangta ha kiwei pat ki platform, ki don ki platform kiba nga ju ïeng ban rwai. Te kane ka dei ka sien kaba ar ha ka election song ba lah ban ong. Nga la rwai ha katu 2018, katu ka jingrwai Nongmihkhmat Nongmihkhmat jong i Bahdeng Shylla. Te bad mynta te nga rwai kane ka jingrwai prah. Ban kynnoh khyndiat ka jingrwai prah. Kan ïohsngew lang wi. To tang shi line ar line mo. Kong deng kong na ha u prah. Bahdeng ba na ha u prah. Te kumba long mynta haduh katno tylli ki jingrwai phi la rwai? Ban ïoh ki jingrwai ba nga la rwai te ngam kynmaw shuh kein, namar tang ha ki por election ruh ki jingrwai la kumno kan cross ïa ka 200 tam ïa ki jingrwai kan rwai. Tang ki election. Tang ki election. To ma khyndiat. Khring ha ki paidbah ha kane ka jingrwai prah. Ma ngi ba paidbah ki shim shit bad ha ka jabieng ruh ka don lypa kata ka mei na pat pei na pat na. Kane ka dei ka jingphylla jong U Blei. Nga tharai ka dei ka jingangeit ba kata ka dei ka jingphylla jong U Blei namar ba kane ka seng VPP ruh ka dei ka seng kaba shim thiang ïa ka jaitbynriew. U Blei ruh u la, u don ka, u ngi don ka jingthrang, ki paidbah ruh ki thrang ban pynkylla noh ïa kane ka ri Khasi kane ka. Ban mih noh tang ïa ki Khasi kaba dei ka, ban long kane ka lam jong ka ri ka. Ka dei kata hi kaba ki paidbah ki la ïeit lypa ïa kata ka mynsiem ïeit hi, kane ka jingrwai ruh ka don kata ka jingrwai kaba ïahap kata ka phang. Ka dei kata kaba pynkhring ïa ki paidbah. Ka mut kham ñiar mynta ngi ïohsngew ba ka kyntien mei na pa na ka la kham jah noh, hynrei phi shna ka jingrwai khnang ban pynim biang ïa kata ka kyrteng. Mut pei na ma na pa, pa na mei na kato ka mut ba teng teng ngi Khasi ngi shu kham ïa ñiewbeiñ mei na pa na. Hynrei kane ka jingrwai jong nga kan ai mynsiem ïa ki mei na pa na ruh ba kin wan sha khmat ban ïa tei ïa ka ri ka jaitbynriew. Ym dei tang kita ki kmie trai ki kpa trai dei. Bad ki mei na pa na ruh ki don ka jingïeit ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew. Te ma kumba long mynta phi long tang nongthoh jingrwai ne phi la don ne jingrwai phi jingrwai teng? Mynshuwa nga rwai hi, tang ba mynta ym long shuh phi ryndang la tymmen. Mynshuwa nga rwai hi, oh. Nga don shuh trai ki jingrwai jingprah phi mut ban thaw biang ha ka next MDC trai. Phi dang don ka jingrwai ba phin shna biang ha ka next MDC trai. Kam ha ki shuh next ha kane ka election MDC. Kan pynpluh biang ïa ka ri Khasi. Ada na ka jingrwai thymmai. Kan leh ka jingrwai thymmai ba kham pynbeit ki shuh ïa kane ka bamda. Kaei ka jingïohi jong phi ïa ka seng VPP? Hato ka don ne em kata ka seng, ka la dei ne em kata ka seng ban wanrah sha ka jingkylla, kaei ka jing. Kumba long mynta dei tang kane ka VPP hi kaba don kata ka jingkyrmen namar ka jaitbynriew. Hynrei kiwei kiwei ki seng nga ïohi ba bun ki sha ïalam noh ha kiwei pat ki party ka. Hynrei kane ka seng VPP ka ïeng la ka jong ka nongrim. Sa ka daw haba ngi rwai ruh ngi sngewtynnat, ngi sngewhun ka mynsiem. Ngi ki nongthaw jingrwai ruh ngi ïoh bor ïoh mynsiem. Te ma na pdeng ki jingrwai election kiba phi la thaw, kaei kaba kham pynsngewtynnat ïa phi lei, kham shoh jingmynsiem ïa phi, ka dei kaei ka pdeng? Baroh ki sngewtynnat hi, tang ba long ka long la ka jong ka bor ha ka te peit kum 2019. Nga shna te ka jingrwai ko Nongmihkhmat, Nongmihkhmat ruh kaba la pynpluh hi ka ri Khasi. Te mynta ka wan kane ka prah, ka don la ka jong ka dor ha ka. Baroh nga kyrteng i Mewan i Nongsteng. Kane ka jingrwai Kondeng Kongna. Nga dei ki music producer. Ki bun lehse mo kiba ong ba ha kata ka jingrwai prah ka la biang lut. Ha lut. Tang ba kaba kham pynkwah ïa u paidbah ka long ba da add noh ïa ka bom. Add noh ïa i sur Khasi khyndiat. Lait noh ïa i sur DJ, phi sngew kumno? Kata ka dei jingshisha mo ba ka dei hi ka party Riewlum em, hi donkam te. Phi nang sngap ha itu jingrwai em. Ka don khyndiat ki tam ki ksing. Ha, shuwa ba ngan wan chorus em, phi sngap ha ki don ki ksing. Tang. Kaei kaba pynlong? Nga add long ngi, nga add beit tang ngi leh ban add long ki tam Khasi kan, ha kine ki jingrwai kiba nga shna kan. Katno tylli ki music kiba phi la compose ka mynta? Long ki jingrwai election ki baroh na. Em ki baroh. Ki baroh da, kheiñ baroh dei. Nga kheiñ ba la shna 300 tam, ïa don 300 tam. Ba kham paw ha ka music compose te. Em, namar te ma da kheiñ shong ha ki por phi, tu ki por phi ïa. Da kheiñ ka ba mynta nga ba ka mang di kane hi ba i para i. Ki por shong ma ngi da shu shna, ngi shu shna tu da i bun kam i ba smile ento. Naduh mynno phi sdang ban compose jingrwai ban leh music ïa i? Nga, kane ka jingrwai, shna music ïa nga sdang naduh u 2017. Lyngba jingïarap u paralok jong nga. Jingduh ban shna long basic tu. Ha jingshisha nyngkong ïa kane ka music nga mut ban, ïa kan. Mut ban leh tang ïa dei, tang ïa tang shipara da. Te don pat kane kitu ki briew kiba phah ïarap lyngba ki jingrwai niam, jingrwai choir ento. Te nga sdang na to, nga sdang pyrshang pyrshang. Nga sngewthuh ba briew don mynta phah ïa nga lyngba kane ka sap ba u ai kan. Te nga trei trei shitom te ka wan la ka wan kan. Ta. Katno tylli ki jingrwai prah ki don mynta lang ne tang ka? Em, baroh hi. Baroh. Nga thaw ju ba ar don kumba lai tylli mo. Ba don tylli. Te don ka Mina Sohryngkham. Tai kan tylli tu don. Bang kema te sa sa tylli. Ni leh kan.